tiap ke ika bang aku akan mensim jonga. Em đây, tôi sẽ yêu thương anh ngọc ta. Tang ba ngam nek kumno. Ngam lap hiban yo ya ata. Đã dọn nữa mi ở sila yêu. Tang ba pilih tu, ini tip langkain. Pin penyon em na banta jonga dan. Đây, na banta jong pi, kat ka bangala. Wat ka jing imru, na banta jong pi ngan IT. Dan nado badang kena adang aku lari no ngam cukala ngam tip kan poisi eka jing im jonga. Ngakwa bau breu banga in un pendeng seti hak ti jonga. Dan kata ka de jing kular ka basi junam hak jing i jonga.